Kestap kebesok bat kemen ye pi baro sasisian pat ngai ngu U Blei mau la penyo hangi ye kini kestap hadien mengledap ban yahat lambai kini kemiet hagi jing thia hagi jing dam ki jongi Blei ula pli pat iki khmat ki jongi ban yo i ye ki jing shai jong kesngi mat bangilah ro ban yahat lamba ya kini kesngi baro kawai Hashwai kami ya Shangpliang tin pendam hagi Jingrwai. Ku Blei ku pa jingi ubah peneng. Ngi ai ngu yemi ku pa bi iet. Namar bamelong U Blei ubadap da jing iet bat ke Sngewsynei. Ngi ai ngu yemi ku pa bi iet. Bamla penyo pat hangi sa sisian. Ya kini kapor kabakentang, kapor kabakodor mengendam ban yeselok shipangpor bat me. Try be isnai. Ngidwai ke jing lam ke jong ma. Habangin sa yo snow ye ke jing shisha jong Ka Ktien ke jong ma. Ai begin da long shisha. Ke Blei lam bat ke bela persa do mynsiem bakhod u jong ma. Pli gi dok nut ke jongi. Mangin ai lat bagi jing shisha jong Ka Ktien ke jong ma. Kinda yo jaka hapo jongi. Pen kentang yelau jong u syakri u jong ma. Wei pagwei ke Ktien ke ban mi na ke shunter ke jong u kan da long shisha ke bap pediang hun hakmat ke khat ke Sngewsynei ke jong ma snow a Blei ke bangu na bangapan kini baro ha ke kyrteng ke U Jisu amen kabenta na Ka Ktien ke jong Blei ke bangakwa ya ke bangin jingpuson lang ha ke ni ke step kalong na ke kitab Jingrwai Sngewsynei ke lenong ke balai ke dekat ke baar poar hadu ke baar po sao Jingrwai Sngewsynei ke lenong ke balai ke dekat ke baar poar hadu ke baar po sao Ka Ktien ke jong Blei ke ong kalong na ke Sngewsynei utrai ba mynsiem la bam do yengi na ba ke Sngewsynei jong u kim do kilong ki bathmai man ke step ke bakrau ke yai ne jong me utrai ulong ka benta jonga ong ka mynsiem jonga namar kata ngan kerment hau ka kitab Jingrwai Sngewsynei kalong ka kitab ka badan tang santali ke lenong ya ka blatho ya ka hagader jong ki Jingrwai lani ki poetry ngila ban ong bakani kalong ka kitab lani ka dictionary jong ka Sngewsi jong uni ka brio namar bahaka ngin syam tang ki Jingrwai jong ki jingud bat ki jingyam Sngewsi khuslai ya ka balanget balatho ya ka do nong thu lupa Jeremiah hakisnam kumba sanspa prapun rio shwa jong U Khrist ka history ka yetho bahadien ba usim Nebuchadnezzar ula job thmai ka ri juda kata hakisnam sanspa prapu pra sanspa prapu nyo shwa U Khrist la penjat no ya ka temple ha Jerusalem bat la thang ya ka nong ba Jerusalem da ka deng ong Ka Ktien ka jong Blei da ki hajar ki khon Israel ke la sha penyap bat ki met yap jong ki la thia lengktar ha ke lenti ki singkien jong ka nong ba Jerusalem la ring mrau no ki khon Israel sha Babylon bat la i shadien tang ya ki to ki badok ki bam dan ha ka ri juda ngin syam ya kani ka kitab Jeremiah kal nang ka Blai khundai ka khat ka ba shipho bat kito ki bala pensa ha Jerusalem ki la kala phet wer shani bat shatai ban ri no slap nakal air ki mat ega jingtngan ki mat ega jingsliang ki jingpang ki jingshitam ki baharukam ki la kta eki bat ka bakham snow shirkai ka long baka poiro ka por ha ka baki kami ki kpa ki bamdo ila ki khun ki kti gi jongki tang ban pendap ya kata ke jingtngan ga jongki Kakhlam ka bashir khay kalawan lun shop ikikun Israel unong itul ba Jeremiah utho bat u record ya ka jingyam pang not jong u haki santali ke lenong uyo i dala ki jong ki khmat uyo snow dala ki jong ki score bat u record ikini baro dala dihi uyam pang not na kabenta ka Jerusalem kumbangi ni yam habangi do no iki ba iet ki bathan ki jong ni Day tang maule si na padang ki way pat kinong ito lupa haga testament ka berem uba mahat tang ya ki jing ya ki jing Sngewsi
bat igi jing khuslai. Bat namar kata la tip ru u kum uta u morning prophet. La new prophet jong ka jing sngosi. Hagal nong ka balai ka khat ka benang kong ter ngin yo I ya ka jing jar ba ka jing snow la nat khap ka jong ujar maya ki jing yam sngosi ba jing du jing kerman habau per khat syapang yeladi u ong ye kini ki kentien ki ba snow melong ngalong uta u briu ba syam ka jing jar na u deng ka jing bitar jong u ya ka do jonga ba ya ka snap jonga ula pentement ula kerkut yanga da ka ksang bat ka shitam la pen kan ria jngai ka mynsiem jong ka jing suk ngala kelat ya ka jing manbha ti ngala ong ka bor jonga ka ladu bat ka jing khmi lenti jonga nau trai ngis ngau thu shai ne kini ki kentien ki bo jermaya ulayam katnu ulamat igi shitam ulamat igi jing jinjar bat igi jing du jing kerman habaro shilenter ka jing yahat lenti ka jing ka chong u Henry hakabakum kata ka jinglong jingmant kabalong kumul o uberben ubuwan ban kadom ya ka jingim ka jong ujar maya yo ipat ikni ki kentien hakani ka lenong ka balai ka khat ka baar fuar hadu ka baar fun riu la dengin pule ki kentien ki balong kum ki do lenong jong ka jingkerment hapdeng ka duriau ka badu jingkerment ki kentien ki balong kum ki kejat sngi ba syat thaba hadien jong uslap bat kal air ba itriam bat ima snu iet ban perkhat phang ujar maya ubalayo aga jing snow tho ba jing shai mynsiem ba jing Sngewsynei bat jing isnei ki jong ublei ki yai ne junam la junam ki long ki ba thamai man ka step ong ka khat ka ba ar fulai ba uda ai ka jing phla ka ba shai kadar ka jing phla ka ba mi nadu ka telong ka do not ka jong u haba u perkhat syapang ka jingbha ba ka jing isnei ka jong ublei bat kata ka jing phla ka long ka ba kraw ka jing yai ne jong me ka khat ka ba ar phulai great is thy faithfulness Jeremiah usno thu shai ba ka jing yai ne ka jong ublei ka long ka ba ne junam kalong ka baskam kalong ka bala ban shanya ka bom la ban penki lanu ru balam da dai ka ne ka jing yai ne ka jong ublei ha ka jing isnei ba ka jing Sngewsynei ka jong u kata ki khon Israel baro kila sha pendu khat aus im ne bukhat ne sa namar kata unla ban khlam da phla da ka jing shirham ka bakraw ka jing yai ne jong me u Thomas Obadiah chisel uwei na kinong tho Jingrwai ba pau nam uma chibon ki jing agapor ka jinglong samla jong u da dan satya ya ka met ka bakat ka bakhya bat gidan ki por ki bola de ka ban chu thya pang ha jing thya bon sngi bon tayo bon banai bat ulahap ru ban risai no bat ekakam ka jam ka bautrai namar ka jing ban jong ka jing shitam ka badan hau habau ladap arpunyo snam karta ulaya syam bat U Jisu Khrist Thomas ursyam ka jing pentingan Ka Ktien ka jong U Blei bat kani ka Jingrwai Sngewsynei kal nong ka balai ka khat ka ba ar pulai kala pli ki khmat bakan jam mynsiem ka jong U Thomas Obadiah ban snow tho ya ka jing ka jing isnei bat ka jing yai ne ka jong U Blei hapdeng jong ka jing pang bat ka jing shitam ka ba umat kum tau la tho ka tu ka Jingrwai ka ba pau nam tu ka Jingrwai ka ba ong great is thy faithfulness ka ba kraw ka jing yai ne ka jong me ka belong ka Jingrwai ka ba pau nam bat ka Jingrwai ka ba u lead Reverend Dr. Billy Graham u ju pendan kambha ya ka ne ka Jingrwai ha ka jing ya sang yalap ki jong u bat chibon ki mynsiem ki bakodor kli omat ki jing kendo langba jong kini ki Jingrwai ki parmet bi habangi dan hapreng ki eryong jong ka jingim haba kini ki wan ban sho yangi ki pendap yangi da ka jingting bat khuslai ngidei ban ken mau blei udan hangta hagabor ka bamayan ka jong u ka baskam ko mau siang ulong uding ba ubangila ban sno hau wat hapadeng uslap bat ka eryong kadan gawai ka jingtho ka baang Ha Ka Ktien pareng don't tell God you have a big problem
Tell your problem that you have a big God. What nam yethu ya U Blei ba phidan ni gijing ki ba kraw. Andro yethu ya kita gijing ba phidan ya U Blei u ba kraw. U Blei u ba la ban shanya. But U Blei u ba gijing but gijing sngei jong u kayai ne junam. U Jeremiah u snow thu shai. Ba U Blei u long ka benta jong u. But they tang haukan ba u la ban bu ya gijing kerman ka jong u. Ong ka dekat ka baar pusal, utrai ulong ka benta jonga, ong ka mynsiem jonga, namar katangan kerment hau. Kani kaju ka jing shisha lapen pau, hanga bat hapi, bau belai ulong ka benta ka jonga bat ka jong pi. Namar katangin kerment skam tang hau. Ka jing kerment jongi kam syong satya, ha ka jing la ka jongi, marwe namar ngin sadu borno. Kajing kerman kam syong satya, ha kajing kat jingkia, namarkan poi kapor, bangin telat ngin swai no. Kajing kerman kam syong satya, ha ka kerdan bat ka buram, namar kini kinom la bandan sa bat ngi junom. Kajing kerman kam syong satya, ha kajing dan jingam, ha ka spa ka pau ka jongi, namar kini baro sisin kesni, kin sa kelas sarang bat kin sa du no. Kajaka ka babhatam, bat ka basnantam. Bangin bo ika jingkar man ka jongi kalong tang U Jisu Khrist u balong utrai. Kani kalong kata ka bau belai ula penpau hangi ka jingpela ka bala bore daki spa snam badaki hajar snam jongki pateng benrio la penpau hagi banget lengba ka jingdan ka jong U Khrist hapo jongi. Bat kani kalong ka jingkar man ka banom du no lano ro. Ngabat pi ngimlong satya kibala ban syanya bon sien ngikelan no Andrei U Blei jongi ulong ubayai ne skam bat ubala ban syanya parunget be ngimtep ke ka bangin kendo akala syai kala sisngi ka jongi ngimtep seki ki jing ka bangin de ban mat nang ni syakmat Andrei ka we ka bangin tep skam ka we ka bangin tep tikna kalong bangidan ya U Blei ubaim Blei ubadan kabor halor ki baro ki badan habneng sejrang bat aka khandau shatbian U Blei ubapenyahat ya jingim ka jongi haka menta bat ubapenyahat ru ya jingim ka jongi hakala syai kala syusngi namar kata tongin bu ka jingker man ka jongi tang U Blei bat ngin ong kumba ong U Jeremiah utrai ulong ka benta jonga namar kata ngan kerman skam hau namar kabakrau long shisha kajing yai ne kajong U Blei un kurku nakamta kapuram kajong u amen.